Play pi baro kini kilong ki kubor bamenta kasngi unang aiktin ke sorkar MDA uma wailap miki shalla ula pensai pajba halor kajing yakren bat kajing persya ke balap teng nakaliang ke Green Tech Foundation GTF halor ke project tourism ha ulum pongdeng. Hoi kadon kajing ya kendo jongi haka kamra jongi deputy chief minister iba Preston Tensong haka jingwan jongki nongelam snong jong ka senjuk kirang ba snong haka Ribhoi district haka ni kajing ya kendo adon langro I director jong ka tourism bat ki member tingi la ya discuss nakaliang jongki kila pensnyo number 1 kalong ba nakaliang jongki ki kwa hi ba ka tu ka project kan me tang ba since kadon ka concern dan ke concern tam ngilei ba don ki katuk kini ki especially bat kini ki Green Tech Foundation ki bala stage ya ka hunger strike ba flag ya ka concern ya ka jing ka ecological balance ha ka tu island lompong deng te kila request ba kat yo tu ban nem kta te hoi ni mar barok kata ngiru nakaliang jong ke sorkar ngila pensngeu ya kata ngila pensai na kapor ba nakaliang jong ke government bat haka tu ka original kani ka agreement ro ngila ekren shai ba kannom don ka any kind of construction ha utu island but purely kandai ka kani ka experiential tourism kata kadai ka ngila pensai na kapor te mentang ngilai iba khamtam kelawan mi kini senjuk kerang basnong kibalong ki direct stakeholder syakate ka thain tena kata kadau te ngiro mi kwa hikum ke sorkar ban pensai ban pentikna ba ku mangila keren mangimdon jingmut ya ka ban tei bandon kata ka parmen ban structure hang tu tena kata kadau mi kum ke sorkar ngila decide ban withdraw ya ulung pongteng nak kini ka project te kata ketika confirmation ngak wa ban ai bagi la ya penbaik nila den rai nak liang jong sorkar tangba ketu ke project jong ka taj hapo ka existing structure hapo umyang ketu ba dan orchid ketu kan yaine